Na ki kitab Deuteronomi ka lynnong ba 26, u dkhot ba 4 haduh ba 10. Moses u la ong ha ki paidbah, u lyngdoh un shim ïa ka shang jong ki soh nyngkong na ka kti jong phi, bad un buh ïa ki ïa ka ha khmat ka duwan U Trai U Blei jong phi, te phin khana tang ha khmat U Trai U Blei jong phi. U nongaram uba ïaid wir u la long u kpa tymmen jong nga, u la leit arsut sha Egypt bad u la shong shipor hangta. Tang khyndiat ngut ki la ïadon, bad ha kata ka jaka u la kylla long ka jaitbynriew kaba khraw, kaba khlaiñ bor bad kaba bun paid. Te ki nong Egypt ki la lehbeiñ ïa ngi bad ki la jynjar ïa ngi, pynjynjar ïa ngi bad ki la banbeiñ ïa ngi kum ki mraw. Hangta ngi la lynñiar ha U Trai U Blei jong ki kpa tymmen jong ngi, bad U Trai u la ïohsngew ïa ka sur jong ngi, bad u la ïohi ïa ka jingjynjar jong ngi, ïa ka jingtrei shitom jong ngi, bad ïa ka jingbanbeiñ ïa ngi. Bad U Trai u la wan ïalam noh ïa ngi na Egypt da ka kti ba don bor bad ka ksang kti kaba kner, da ka jingtriem kaba khraw, da ki dak, ki shin bad ki kam phylla. Bad u la wan ïalam ïa ngi sha kane ka jaka, bad u la ai ha ngi ïa kane ka ri, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Te ha khmih, mynta nga wanrah ïa u soh nyngkong jong ka khyndew, ïa kaba ma me ko Trai me la ai ha nga. Phin buh ïa ka ha khmat U Trai U Blei jong phi, bad phin mane ha khmat U Trai U Blei jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 91. To don bad nga ko Trai haba nga shem jynjar. Uta uba shong ha ka jaka rieh uba halor tam, bad uba ïaisah ha ka syrngiew uba don bor, u ong ha U Trai ka jaka rieh jong nga, ka kut ba skhem jong nga, U Blei jong nga ha uba nga shaniah. To don bad nga ko Trai haba nga shem jynjar. Halor jong phi kan ym hap ka jingsniew, ka khlam kan ym wan hajan ka ïing jaiñ jong phi. Na ka bynta jong phi u la phah ïa la ki angel ban sumar ïa phi ha baroh ki lynti jong phi. To don bad nga ko Trai haba nga shem jynjar. Kin rah ïa phi ki kti jong ki, ïoh phi jynthut la ka kjat ha u maw, halor u sing bad u seiñpuh phin ïuh, bad phin kyrdem ïa u sing khynraw bad ïa u ïakjakor. To don bad nga ko Trai haba nga shem jynjar. Namar ba u snoh ha nga ha ka jingïeit, ngan pyllait ïa u, ngan ïada ïa u, namar ba u tip ïa ka kyrteng jong nga. Haba u khot ïa nga, ngan jubab ïa u. Nga don bad u ha ka jingjynjar, ngan pyllait ïa u, bad ngan pyndon burom ïa u. To don bad nga ko Trai haba nga shem jynjar. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 8 haduh ba 13. Ka jingthoh ka ong aïu, ka ktien ka don hajan jong phi, ha ki rmiang shyntur jong phi, bad ha ki dohnud jong phi, kata ka mut ka ktien jong ka jingïeit kaba ngi ïalap. Namar lada phi phla da ki rmiang shyntur jong phi ba u Jisu u long U Trai, bad phi ngeit ha ka dohnud jong phi ba U Blei u la pynmihpat ïa u na ka jingïap, phin la im. Naba u briew u la ngeit da ka dohnud jong u, bad kumta u la pynksan ïa u, bad u la phla da ki rmiang shyntur jong u, bad kumta u la pyllait im ïa u. Ka jingthoh ka ong, ym don uba ngeit ha u uban shah pynlehraiñ. Naba ym don jingïapher hapdeng u Jiw bad u Grik. U juh U Trai u long Kynrad ïa baroh, bad u theh kyrhai ïa ka spah bah jong u halor kito baroh kiba khot kyrpad ïa u. Naba ïa uta uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, yn pyllait im. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 13. U Jisu u la dap da U Mynsiem Bakhuid, u la wan phai na Jordan bad u la ïalam ïa u da U Mynsiem sha ri kynjah na ka bynta 40 sngi, bad la pynshoi ïa u da u ksuid, bad um shym la bam ei ei ha kito ki sngi, bad ynda ki la kut u la thngan. U ksuid u la ong ha u, lada me long u Khun U Blei, to hukum ïa une u maw ba un kylla kpu. Bad U Jisu u la jubab ïa u, la thoh, u briew um im tang da u kpu. Nangta u ksuid u la rah ïa u sha jrong bad ha ka shi khyllipmat u la pyni ha u ïa baroh ki hima jong ka pyrthei. Bad u la ong ha u, nga ai ha me ïa kane ka bor baroh bad ïa ka burom jong ki, naba la aiti baroh ha nga. Bad nga la ai ïa ka kat ha uba nga mon. Lada ma me men mane ïa nga, kane baroh kan long ka jong me. U Jisu u la jubab ïa u, la thoh, men mane ïa U Trai U Blei jong me bad tang ïa u hi men shakri. Nangta u la ïalam ïa u sha Jerusalem bad u la buh ïa u ha ka liar duh jong ka templ bad u la ong ha u, lada me long u Khun U Blei, to pynnoh ïa lade hangne, naba la thoh, un ai hukum ïa la ki angel na ka bynta jong me ban sumar ïa me. Bad ha ki kti jong ki kin rah ïa me, ïoh kumno kumno me jynthut la ka kjat ha u maw. Te U Jisu u la jubab ïa u, la ong ruh, men ym tynjuh ïa U Trai U Blei jong me. Bad haba u ksuid u la dep ki jingpynshoi baroh, u la phet noh na u haduh ba un da ïoh da kawei pat ka kabu. Ka Gospel jong U Trai.